Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hi, welcome, welcome. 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 Ka ïing treikam jong ka Red Cross kaba don ha ka shnong Laban kaba la dap mynta la 100 snem yn hap ban pynpra noh, namar ba kumba ka long mynta, kane ka shlem treikam jong ka Lady Care Welfare Centre, Red Cross Maternity Home, ka la tor bad jaw um, naba ka dei tang ka ïing dieng ba la shna naduh ka por ka sorkar phareng. Ban pynurlong ïa kane ka jingthmu, ka Red Cross Society Management Committee ka la ïoh jingkyrshan na ka sorkar pdeng ban shna noh da ka ïing building kaba paka. Da lade hi u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma ha ka 10 tarik Nailur 2025 u la leit jngoh ïa kane ka shlem treikam ban ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka ïing kaba la rim bha, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u MLA ka South Shillong Constituency Bah Sanbor Shullai bad kiwei kiwei. This is the main hospital where You can all stand. Come, come, come this side. Come, come. In the DPR that we sent to Kiren Rijiju, I think it'll be a good idea to click pictures. This is the place where the staff are sitting. This is where when it rains, the staff always will So we have a, there's always, every year it's flooded because from the road, from the water comes outside. And we cannot, you know, keep our stall because it gets all wet, you know. And then And this Just like an umbrella for the time being. Umbrella on top and water. Yes, yes. So you're looking for child and maternity hospital. Yeah. And who's going to run it? Where to provide something that civil hospital cannot. So then civil hospital can collaborate with you. So then we can look at even funding from the state, is what I'm trying to say. Because then tomorrow, if you tell me that the entire maternity hospital can shift here, suppose I'm saying, you know, child maternity, and then it makes sense for state government to bring the manpower also and bring the building also, everything. So previously also this hospital is connected with Ganesh Das Hospital. It is the same. Whenever the delivery is not able here, it is connected with So you're okay with government coming and working with the Yes, yes, yes. Yes, but very much. Management should be very government. But in collaboration with the government. Actually, credit is for the government for development of this. Payment is been, they give their own donation, but it's 100 rupees. Ah, that's okay. We can work all that out. That's no problem. It's been going through. It is managed by the government. Handing over the OPD is there for at present also. No, I'm saying that once you expand, won't you require more manpower? That will be seen to, no, yes, that will be there, but then DHS will be dealing with all the health. Have you spoken to DHS? They are still there with us now. We're getting the fund from them also. No, they're giving for now. Yes. So they don't know that you're going to expand. I think, So when you expand, then you're going to come up with a proposal to us that, oh, I need, you know, 10 crores more for the running expenditure. We are tied up with Delhi, Delhi will pay for the salaries of the No, no, sir. We are getting the fund from here, and that is the wall which we are seeing that is falling off. And so what we're talking is about this wall, which has really, stone has everywhere over here. Now, Nga dei River Wahlang, Chairman jong ka Red Cross Society Management Committee. Mynta ka sngi, sien kaba nyngkong eh lehse ha ka history jong ka Red Cross hangne, Chief Minister da lade u la wan ban ïakynduh ïa ngi. Ka daw ba kongsan eh ka jingwan ïakynduh jong Chief Minister hangne ka long ba ngi la ïa pyrshang mynta la katto katne snem ban ïoh ïa ki funds ban shna ïa ka building kaba thymmai na bynta ka Red Cross. Namar ba kane ka building jong ka Red Cross kaba la palat 100 snem mynta ka la tor, kam long shuh ban repair. Bad ngi shem shitom shibun ba ngin ïa treikam treijam ki staff jong ngi bad ki activities kiba ka Red Cross ka ju don. Te ngi la sngewnguh palat eh ïa u Chief Minister, u la pynlait ïa ka por kaba mo kaba kordor ka jong u ban wan ban ïakynduh ïa ngi, ban ïakren, ban sngewthuh ïa kiei ki jingdonkam ki jong ngi. Bad ym dei tang kata, u la leit ruh u la peit ïa ki jaka baroh khoit jong kane ka Red Cross. Bad na ka liang jong u ym dei tang ba u la pdiang ïa kita ki jingkyrpad ki jong ngi, hynrei u la nang pyni shuh shuh ki ideas kumno ba ngi lah ba ngin pyndonkam ïa kane ka jaka kaba kumba phi tip ka dei hapoh ka jaka kaba ngin rung shapoh Laban, ka dei ka prime property kumba lah ban ong. Bad na ka liang jong u ruh u kwah ban ïarap ban pynlong ïa kane ka center, ym dei tang bynta ka Red Cross, hynrei lehse ban ïa don ka maternity hospital, ban don ka OPD bad kiwei kiwei ki facilities. Te ngi la ïoh ban ai ki kot ki sla ïa u Chief Minister ba u la kular ban sa leh ïa ka bynta donkam baroh. Ka fund te kan wan na ka central government, hynrei na ka state government ki hap ba kin recommend khnang ba ngi lah ban ïoh ïa kine ki fund. Kane ka dei ka long ka tang khyndiat eh ka daw balei ba u Chief Minister u la wan sha ka Red Cross building ka jong ngi hangne hapoh Laban mynta ka sngi. Ka mat kaba ha khmat eh ka long ba ngi kwah ban shna ïa ka building ba thymmai. Kam da dei tang ka jingkwah ka jong ngi, hynrei namar ba ka PWD hi ka la write off ïa kane ka building ba kam long shuh ban repair, kaba donkam ban shna. Te kum ha ka pyrthei mynta kane ka dei ka prime property kumba ngi ong. Ngi lah ban pyndonkam ïa kane ka jaka ki rukom kiba kham khraw shibun ban ïa kaei kaba long mynta. Hynrei ki daw jong ngi, ngi dei ka autonomous organization, ngim don ki fund sa jong, ngi depend ha ka government. Te hadien ba ngi la ïa shna ïa ki estimates ryngkat bad ki briew jong ka sorkar, ngi shem ba ka amount kaba ngi hap ban pynlut ka long palat ïa kaba ka state government ka lah ban ai. Bad dei na kata ka daw ba lyngba jong ka jingïarap jong i Bah Sanbor Shullai ba long i MLA jong kane ka dong bad ruh i life member jong ka Red Cross, i la kular ba in sa leit shapoh ki central ministries ban ïoh ïa ka jingkular na ki kumno ba kin ai ban finance ïa kane ka project baroh kawei. Kata dei ka jingkwah kaba nyngkong eh jong ngi. Kiwei kiwei ki long ba mynta kumne ngi lah ba ngin pyndonkam ïa ka jingïarap jong ka state government khnang ban shu ïada na ki elements kumba ong ïa kane ka building, khnang ba ngi lah ba ngin, staff jong ngi ki lah ban treikam, ka OPD jong ka health department ruh ki lah ba kin treikam. Kine ki long ki mat kiba kham kongsan.